Leaders of the Voice of the People Party (VPP), led by Party President Arden Miller Basayaumoit, visited Khyndailad a day after officials of the Shillong Municipal Board conducted a drive during which goods belonging to street vendors were reportedly seized. The VPP delegation included Khas Hills Autonomous District Council members including Powell Soklet, MDC of Mauthat Raishan and executive member of the council, and Strong Pillar Kharjana, the MDC of Maukar Panthor Umkra and chairman of the KHADC, along with other party functionaries. Speaking to reporters, Arden Miller Basayaumoit said the street vendors who sell their products through makeshift stalls at Khyndailad do not obstruct public movement, and he termed the seizure of their items as an inappropriate and unjustified action by the authorities. He further alleged that while the government targets small-time vendors trying to earn a livelihood, it fails to take substantial action against more serious illegal activities such as drug trafficking, flesh trade and other crimes that he said bring disrepute to the community. The VPP expressed solidarity with the affected vendors and called for a more compassionate and balanced approach in handling issues related to livelihoods and public spaces. Ka jingwan ka jong ngi ka parti hang ni kalong hadin bangi I ling ba kilap thai kubor ya ka jingne juga sarkar ka ba kini ye ki mar ki tiar kitar jong gitu ki nong deso ki nong desa ki longme ki bon ni ki long yong sem ki bedok ki bon ban wat kau mo jakon sini siapa kau kon ngamut penong sini siapa kani ka jaka bandi nam taban pendap ya ka pok ka jongki ini semua bagani ke jingle juga sarkar ka olong palat ho ini semua thu pro ka tangim jiwan ban popular mau ngi ke ki perkhat ke baba tenri yakini mentaru pin khang ki basu ya klem penuit namar ka di bendon ka daw bali pipi ko aban penklut ngani ka jaka namar ba le si bros ka tu ka khapnya mo ka penuit ya ka yeng ka penuit wat ka jingya jikibriu te kum bakalo menta kam dam ke jing penuit kini kibriu ki ya kanu kita kibriu ki ya ban terwa agini ki jaka tenri ke basusi kalong ba laraki ki ong ba ki khang bambit chu temu gimni chu pan khang ba di buri ba ya bieng mo kan ni ke jaka kal adi ke jaka ka bam kal adi ke private jungno private property jungno lese ka bam long chu ban ya ki bri pi naga ta daw ngi ngim sngo kom ka party ngim sngo dei ba ngin priang ba nginum la ai ban priang ngene ke jingle chu sarkar ka dei ban examine ka dei ban pension nungrim ka dei ban perkhat pi happening kata ka public convenience but ia kata ka livelihood ke jengki pre te ka tu ka le to ngi ngim kran e ngim ko ban muslia mo kila don la ka jengki kanon ndre ba kini ki bre ki ot kiam ki linear ka kata pi but ngi suthu ru ba kanum don jingwit la da ailat iki begini ya namar ngi ru mene hapor ngi kran sai ba la da phi phile e no ka ban penuit ya kaya ka yang nginum ya don banta nginum yon ban kersam te kiru kyong em ngi ngin penuit ino ha bangi ya tai jing terwa pi menta kini kita raso hai shang kita rasai kitli kili phashi yeng ban pendap ki jin kam juga yeng ndai menta ki sha kani no i ko atip ken ba municipal ba kani kada bo ne mega socialist ya gitu kita namar ki haban pen phai kim la ban chu kani kum tu bread no ya gitu kita ki jungki magidi ki beri bedok pi tena kata kadau ngai ka jingon ka jingi ni ka por parti ban persya Ingin keren ke magistrate bakin pha ingin ke khobor ka sarkar lada ka sarkar kadang lada kidang beteng la sha ngin hapan ya tengkho bat ka sarkar kata kadai ka bangi don bonong na kaleng ji pi lada ki ong batang na bom don kata kila ban penbe kam de ka kam ka bahe kat adu bakin kini bakin be lada kim dan te pinyo ki kata ka baki don kam hi tenrei tang mar baki berit mentang ki badi drugs keleng ki ba penuit ga ya yang phim le akum ni ki bon long ka jingja pura me ka ja bri ki ba dimet ki ba ya hakmat phimla ban le e ki kam be an ki ba shirkhai ki ba penduk nong ye ka jelam don bakran kini ki penduk nong yingi lai ta kata ka ba pishu iwit mo ki te ngimla ban pedang ye ngim tep ka de ke tamba ke bangi mangi ka long ba ki bri ki baret kum kini ki shakta te ngi wan ban yada ye ki no ko wete present ki press ki di ban shai ba ka jingwan jong present jong ba ke win kemudian mengiwan apa kita kibala yo jaka apa municipal mengiwan tik nam kita kiba terwata kiba ya di kaman nam tik kiba dan kiseng iwan nam tik kiba kisha badi pa kiba on kiseng kiba shuya chum chana kita mengi kaman nam kita kibala
ong ba yo assembly yo to kasih lima ngap syai kata kan ni wat nu me khlek lang ya kan ni ke jingon jingi bat kitu ke bala jaman shwa ni wan bi thik tanam tak ini ki batrwa so ki batrwa sha ki bayat lopli tanam tak kita mau